ka ong yi film channel kan penlight saka weipat ka jingruai ka YouTube channel ka jongka ya ka bala ai kerteng kum ka anini ya ka te ka jingruai bala shimbenta do sensar lang nong kenri kumuting shom bat ka inri shisha rani kum ka puran lengba ka te ka YouTube channel on penlight la shai ka por san baje janmit kata ha ka shipho tarik uyayong ar hajar ar pholai ya ka sur jingruai la thau du ba ton nong bri ubala shimbentaru kumu kaitor barka kaitor ka samla da pinia santa fi kharshan lor ki badang shen ki dang shimbenta ha ka jingruai ka music video o babu